Pediang sobai fi session shagani ke program ke bangi khot ke eternal word. Ledan apreng jong pi phim pashim la yosngo ke jingi kai jongani ke program. Pila ban page ye ke link ke bangi bo ha ke description ha po. Ngit scam bu blay un kur khu ye pi ha ba fishash ko ke tien ke jong blay. Asngo thu abang esam ke tien ke jong blay shapi. Ningkong e ngayo ke jing kur khu ye lade. Ngit scam bu blay un kur khu ru ye pi ha ba fishash ko ka. Tenna ke benta jong ke ni ke sngi. Aku akan ayah pergi jingi kai sepang ke Jingtynjuh Ia U Blei. Hatu kalong ke bedai ingi Jingtynjuh Ia U Blei. U Blei u Jingtynjuh ingi berbor. Henry hatu kalong ke bedai Jingtynjuh pat Ia U Blei. Ke jubab ke besai kum ke sengi kalong daleleru niamla Jingtynjuh Ia U Blei. Pun sian ha ke jinglong breu bagi jinglong telat bat kum juru ke jing mynsiem pang. Jingtynjuh Ia U Blei. Bat kini kepelong yang abangan sengosi hadian bangala sengotho ia ke jing shisha bangamde Jingtynjuh Ia U Blei. Nak benta jong piru ngangit scam haba pisha skor kini ke jing hikai pila ban yet yela ke jong ke jingem ai ba ke tien ke jong blei kan long ke yet khmi ba phini i le de la Jingtynjuh Ia U Blei ha ke jingem la Jingtynjuh Ia U Blei piron kam ye ke ban kalah ke bamat ia ke ban phai khmat show blei ban panmap do blei na ke benta ke jing bakla ban nya shakhmat ba ngait scam blei badap ke jing snai unjo sngowi ke jing duai ke sngoret chonga ba chongpi ur stang ia ke ban yalamingi haklenti ke pengila ban pensobhai u hakrukom ke janai dina ke benta ke Jingtynjuh Ia U Blei knang ia ke bangin snotho ban gila ia ke ban tip bangin la ia ke pikir bangin light na ke Jingtynjuh Ia U Blei ngidon kam ban snotho ke ai ke ni ke Jingtynjuh padna ke benta ke jing batai sepang ke ni ke Jingtynjuh ngadon light li kimat ya ke ban ai shapi ha ke ni ke sngi ke baningkong ke Jingtynjuh ke dei ke jing pensisha ke Jingtynjuh ke dei ke jing pensisha haba U Blei Jingtynjuh yang bajepi U Blei dan ha ke jingmot ban penjot Henry kwa ban pensisha ya ke jinget bat ke jing shania jungi ha U Blei bat ngakwa ya ke pintep dan shibon ki breu ki bakwa ya ke ban pensisha ya ke jingdon ke jong blei ya ke kular ke jong blei bat kumta terter lada pikwa ban pensisha ya ke jingdon ke jong blei katahi kalong ke Jingtynjuh Ia U Blei dan shibon ki breu ki ong nginum nge ya ke jingdon ke jong blei namar bangimla ban yu i dekni ke khmat do ket ma ba kata ke Jingtynjuh Ia U Blei no blei u khot yang aba jepi bangin nget bangin yu i dekni ke khmat do bangin nget halor ke ktien ke U Blei la ban kren lang ba ke ktien ke khot ke bangi khot ke bible lai thu ingi badon U Blei u batha bu pelong i ki baro ki bangila ban i de khmat hoi ngimla ban i Ia U Blei da ke khmat do henrengi nget ye ke jingdon ke jong blei Kektien ke jong blei kong haga kitab sam kalanong ke khatsau ke khot ke baningkong u babej u ong hala ke do not ba amdan U Blei ke bible ke khot yu breu u bamnget ye ke jingdon ke jong blei pulong u breu u babej de bon sien ki breu haga jing so start jong ki kwa ye ke jing pensisha na ke benta ke jingdon ke jong blei i klemtep bagatahi ke ladai ke Jingtynjuh Ia U Blei ke bible ke ai ke jing maham how Deuteronomy ke long ban reu ke khot ke ba khan reu banginam dei ye ke Jingtynjuh Ia U Blei jongi perkini ke long ke jing maham na ke benta jonga ba jongpi yimdon kam ban pensisha ke jingdon ke jong blei gidon kam ban nget U Blei udan tamar ke ktien ke jong blei ka ong kumta but don ru ki breu ki Jingtynjuh Ia U Blei na ke benta ke jing pensisha ye ke kular ke jong blei kumbalong u soitan wan ye ke pensoi u jisu ha ke riklau men bau jisu dang duai bat sha jinget saupo sni ba saupo met ktien ke jong blei ka ong nong pensoi la wan ye ke pensoi u jisu pila ban shem ke ni ha ke gospel ke jong Matthias ke nong ke basau ke khot ke ban riu bat ke ban nyau sap ban puli kumbaga tho ke ktien ke jong blei ka ong bat ula ong ha u soitan ula ong ha u jisu la melong u khon U Blei tu pno yela de na bala tho on ai hukum ye ki angel jo u shapang jome bat ken ra ye me ha ke kti jong ki ba yo kumno men jentut yela ki jat hau mau
Ke Bible gitu bu syaitan wan ye ke ban kod ye ke kular ke jong blei wan ye ke ban penken mau ye ke kular ke jong blei hakani ke jing tho hi baru syaitan ong yu jisu dalam ini kon jong blei kenti memang kaman kuslai namaru blei un hukum ye ki angel ban sumar bayo ki jat ke jome kin men sao pitap ke bu jisu Kristus ong ke khat ke bot u jisu Kristus ong ni ke kenten ke khat ke banyo u jisu la ong u la tho pat menam tenju yu try u bau blei jome u jisu Kristus pun phai kten daga ong la tho pat menam tenju yu try u blei jome akwa ye ke ban ong ye phi ke ko we babun sin ki bre ki kren ye ke kular ke jong blei henrei kim tepat ye ke jing tho pat namar ke jing shishahi baro kam dei tang ke bala tho henrei ke bala tho pat dan shibon ki bre ki ba kam kenti ye ke jing ko jing khia bat ki nget bu blei un ai ke jing ko jing khia kat ba kimshim la sumar ye ke met lingba ke jing bam ke jing di kimshim la pendan buram yu blei ha ke jing bam ke jing di ki bam ye ke jing bam ke ba kitep ke bala ban pen sne ke met henrei pen ban ki le ye ke ta rengkat bat ke jing kam kenti bu blei un ai ke jing ko jing khia ko ban ong ye pi la pi di ye ke bi pi bam ke jing bam ke sne phim dei ye ke ban kam kenti ye ke jing ko jing khia na ke ban ke met ke jong pi na pi kam kenti ke jing ko jing khia rengkat bat ke jing bam ke pen sne ke met ke jong pi ke ta hi ke la dei ke Jingtynjuh Ia U Blei lada fiso tho ba fila pen sne gri ke met da kanuru ke jing bam ka bam pendan buram yu blei fin kaman kla ke mat pen pan bor no blei fin la ye kon pendan buram yu blei hagri ke met ru limba ke bam limba ke eke ke file hagri ke met kum ta fidan hok ye kaman kam kanti ye ke jing ko jing khia te de na ke daw ket ma ba phim de ye kon pen shishai ya ke jing kular ke jong blei da ka ba kam kenti ya kanu ke jingkular henrei klem da ko ngo pat ya ke jingelam pat ke hukum ke jong blei haki wei pat ki benta jong ke jingem ke jingmot ke ba ar pat shapang ke Jingtynjuh ke dei ke jinge kelyang ket ma ba ha ke Jingtynjuh ke don ke jinge kelyang dan shibon ki bre ki Jingtynjuh Ia U Blei da ke ba ong lada men ker khu yengi ngin shakri yame lada men pen khya yanga ngan shakri yame bat ngan e jame lada fitwai bat hipan ye ke jing pen khia ba ke jing kerku rengkat ba ke jing kelyang bat ke jing shakri blei katahi kala de ke Jingtynjuh Ia U Blei daleleru ngim dei ban ye kelyang ye ke ke balong ke jing kerku bat ke jing ko ba ke jing shakri ke jing Ia U Blei an ai pi ke nuksana ke tin ke jong blei ke tagalong shapang ki laingot ke shakri ke jong blei bukerteng Shadrach Meshach Abednego kini ki laingot ke shakri ke jong blei ke por jong sim ne bakhat nazar habus im la te ke dor blei ke bakrao la ai ke hukum ke baskem bat ke baklan bor hak ba baro ki brief ki dei ke ban dem ke ni ke dor blei ondala pen sawai ke jingtem ada kini ki laingot ke shakri ke jong blei kim shim la tre ye ke ban dem anda kilawan ra hakmat usim bat ke Bible ke thu ba usim ne bakhat nasar haga jing bitar la hukum ki ba on bread no ikini ki laingot shakal lawarding snap ke kentien jong ki laingot ki shakri ke jong blei filaban sham ke kitab u Daniel kal nong ke balai ke khat ke ba khan riu ke Bible ke thu ba kini ki laingot ki la kreni ki kentien ki ong ko ne kosim ne bakhat nasar ngimdan kam man jubab ke me hakane larga longkum ta u blei jongi ya u bangi shakri ula ban pelaj ingi na ke lawarding bala thangrhem ban on pelaj ingi ru na ke kti jong me kosim bat kim shibla pun kot ye kata ke kentien kila beteng bat kila ong ni kentien henrei lada kum ta to tip me kosim banginam shakri ye ki blei jong me lemne mani ye kata ke dor blei ye ke mela penyeng Bible ke itu begini ki laingot anda kila yang khmat jong sim rus em la hukum man bread kish ke lawarding kini ki laingot ki ong kus em ni tep bo play jongi on pelaj ngi na ke lawarding ban na ke ti ke jong e henrei la da kam dei kum taru la da ngim laj em na ke ni ke jingya bro kwa em men tep banginam mane ke dor blai ke jome dalele ru am hangni kini ki laingot ki shakri ke jong blai kim shim la Jingtynjuh Ia U Blei kim shim la ong la U Blei pelaj em yang ina ke lawarding nginam nget shu Ia U Blei ban nginam shakri shu Ia U Blei henringi aingo Ia U Blei bakini ki laingot ki yang scam ha ke nongrem jong ke jing shisha U Blei ulong U Blei ubamla bangin Jingtynjuh Ia U daleleru tadena ta ke daw kwa ba fin tep ke we
ka jingtynjuh kadai ka jing keliang mynsiem u blei utanjuh yang ki breu namaru kwa ban kerku yang ba shwa ba u blei un kerku yang ba jepi mynsiem u blei utanjuh khanang ya ka bon yo shwa ya ka jing shania balai namar mynsiem ki breu anda u blei la kerku ya ki kala tap ka jing kerku bat kimla shuban Ia U Blei ba shabar ka ba kham shir kai ka long ba ka jing sarong ka wana ki ha ka ba kimla shu ya ka ban ithu Ia U Blei bat ban ai buram ru Ia U Blei Kema baga Bible ka ong ba u blei ulong u bala ban shania kat kum ar karan kal nong ka baning kong ka khat ka ba khat pra u blei ulong u bala ban shania henrei na ka banta jung u breu hi kema ba ngilong ki jing thau ki bam la ban shania den da ka daw jeremia ka long ba khat nyo ka khat ka san ka ong long bala tem yu tau breu u ba shania hau breu Ia breu hi omla ban shania na ulong u jing thau batlat ulong u jing thau u baduna andre u blei pat ulong u bala ban shania dimentang nya pet pat ka benta ka balai shapang ka jing batai ya ka jingtynjuh kamot ayu ka jingtynjuh ru ka dei ka jing penwandor habu blei ko aban penwandor ya ka jing em ka jong abat jong pi u jingtynjuh Paling bagani ka jingtynjuh layai penwandor ngi syakata ka jinglong jingem kumba u blei ukwa na ka banta jongi ka Bible ki thu ba kumba ka do bertha ka don haga khti jong nong thau khiu kum taru ka jingem jonga ba jong pi ka don haga khti ka jong blei haga u blei yo ban penwandor lingba ka jingtynjuh ki ba bon rukam ha ka jingem henrengenam la ia ka ban tynjuh Ia U Blei namar u blei umnan kam ye ka jing penwandor blei ulong ujo menen mentas ki bom jukut kat kum ka stich long Hebrew long ka khat lai ka khat ka pra u Jesus Christ long ujo menen menta ba shiki bom jukut u blei jukla manu baran kam ye ka jingkla de manga bat mapi de na ka daw ngimla ban tynjuh Ia U Blei henry U Blei ken la ban tynjuh yangi di wanam klet igini ki lai teli ki mat ki bangal ai pi ka baningkong ka ka jingtynjuh ka dei ka jing pen shisha u blei ula ban pen shisha ngi lengba ka jingtynjuh henry ngim don kam ban pen shisha U Blei lengba ka jingtynjuh namar u blei ulong u blei pat na lor ju omdan shu ulong u bakhoj ulong u bajanai pat ulong u bahok pat kam don kanu ka jingduh na hau den ta daw umdan kam ye ka jing pen shisha ru lengba ka ni ki khmat do jongi kidan kam ban shunget halor ka ktien ka bola kren lengba ka ktien ka bakhoj ka bangi khat ka Bible kata ka de ka baning kong ka ba ar ka ma ba ka jingtynjuh ka de ka jing ye keliang U Blei unye keliang ye ka jing shania ka jongi pat ka jing kerku ringim dan kam ban ye keliang ru am bat U Blei ka balai ka jingtynjuh ka de ka jing penwandor Haba U Blei u penwandor yangi u penwandor lembah ka jingtynjuh ringim dan kam ban tynjuh Ia U Blei nama U Blei lalong lupa u bajanai hakani ka sigi benta rapi sngo ka jingya lenti ka jongpi bun sien pi tynjuh Ia U Blei da ka ba pi bu jingkeli U Blei a Blei hangno medon a Blei balai memle ka kamba a Blei lada memle ka kamba nganam shakri me lepi kran ko kum ka ta ka kentien lada pi em ka jing em ko bam pet so bhai U Blei hande ki pi khmi lenti pat bagi ke baro ki nyai bet kata ka de ka jingtynjuh Ia U Blei lada ka long kum ta kham hai ngi bangin penduk je dia ban kala ka mat U Blei long badap de ka jing ai ba ka jing snai ban map ngi ban kum juru ngangit scam ha U Blei sham so bha un ai pat ye ka jing kwa ka donot ka jingi ha ka ya war ka por ka pati biang Dungnya pendam lang ka jing duai ka dikengi pangin ai ngo U Blei na ka pentajung ni ka ktien ka bangila yos ngo di kesengi a try U Blei ngi wana khmat ka jome ban ngangit scam ko try bagani ka jing hikai kalalong ka bor na ka pentajungi pada Blei kalong ru ka yet khmi lara kumnu ngila tynjuh ya me ha ka jing em bad ha ka jing bam tep ha ka jing duna ka jongi ngila tynjuh ya me a Blei to ma batu snai yangi ban ai bor yangi ru bang ni shakmat in long ko Shadrach Meshach Abednego inget klem ka jing artien mela ban le ka kamba de lada ka kamba kam jaru nginum phaidien na me in yang scam ngin shakri me hadu ka bakut ku Blei shibun mas ngowe ka jing duai ipan kini baro ha ka kertang ka jong Jesu amen. Doble ka jing suk long kat bat pi kini syampat ha ka wai pat kapor